jingwai bano badai kiniam Katolik te seong yang kadai ni ngai chutok ni dengan wai phi dengan wai kata dai bangathok mano badai kiniam Katolik kadai ni kam dai ni kumta ada ngadai bangathok sa komen hang ni adai bangam thok sa komen hang ni phi la da pidai kiniam Katolik ada pidai kiniam Katolik sa tibhay kata jingwai dengan wai ke jingwai Presbyterian mah dengan wai ke jingwai Presbyterian mah dengan wai Presbyterian dengan mga beb badai wai no man la kasi ya kata tamdai re namar ba kadai beb publai mah dia mentangan wai ke jingwai Presbyterian la dang adai bangathok sa komen makhi adai bakadai ka balam den sa komen makhi mah Im la kerjang Gajing itutra kata ngan pule kata minta katu kecing wai ke flik ada minta ngan wai sejam ki presiden sak kami mah na bon ko kun ba I jong jai jing yang in late no kani kaspaker hai ni dan ilong jong pi baro on nai ko pa baro kilong thala ngala shem ya ut rai disu ulong upei shisha Ngim la kham da kerjang ya jing it ut rai ya jing im ban pen de upei chu kata jing wai Katolik bang kata jing wai Katolik ka jing wai presiden kata bang kum ni mam tiu lili jong kap tiu lili jong kap pen thor ukdu Arya wai ni bagus tiu lili jong kap pen thor ukdu setap Bahabriu naki sipo hajar I love you so much. Why ka jing why men sim bakut? Are ngada why ka jing why perthai runganang om dei tangga jing why niam banganang jing why perthai runganang ngan super chang api ngan litiana. Ngan why no tang jing why perthai ma ka jing why Katolik jing why balang play runganang. Shen kan kata jing why jongi ma kata jing why jongi. Shen kan sa why no hajing leng no bakrab hang tangin sa shem ya utrai kata ka jing why ka jongi ka balang play mo ngan se ka bentang why no ka jing why ka perthai ma Don ka jing iten man chong ka sine up nai hap deng ka jing sup ne jing duk don ka jing cha nai kapor ka yong kanang kala lenti chong ki laban ke na ki ba man shwa shim ya ka ban kala ban pen thamai ya la wei ba phul nai oh what fly ya ka lai sai men judo jingger men tulong kumba pi tulong men ha ka ru kam la jong jingit kan nang yai ke sao dong Hello ka ba pla
wai kin mau banget wai singal piano jing wai khase dong anang ni jing wai niam presiden Katolik anang lo